Kamet kam kot show ban ngadap dak jinglang a hadu ban dasai kisngi junga ki kamstad ban yaka thang thari jong unong thanjan bat kisuk kunno klam kijing terman token mau ba ka jingem junga kalong kom ka jinghau bat ka khmat junga kan oming e jinghwa shu kakten jong utrai Nakasam, shispa sau penyau kenamba jurai.